Shuwa ban sam ïa ka Ballon d'Or ceremony France Football Award, duh jingkyrmen ki arngut ki player ba ap khmih lynti ban ïoh kur ïa ka Ballon d'Or 2000. Khublei phi ki paralok ba sngewtynnat ban peit bad ban kyrshan na ka por sha ka por, sngewbha ban share bad like bad subscribe ïa ka channel. Tang hadien shi sngi mih ki khubor ba ïa ka award Ballon d'Or award ba la sam da ka France Football lah ban ïoh u rangïalehkai jong ka ri Brazil uba ïalehkai na ka club Barcelona u Raphinha. Namar ha kane ka ceremony Ballon d'Or la kynthup ïa ki 30 ngut ki player ba la ïalehkai bha ha ka shi samoi. Bad la ïoh ban khur tang uwei na pdeng ki 30 ngut ki player. Bad ïa kane ka award la ïoh khur bun sien eh da u Lionel Messi haduh phra sien. Bad ka snem ba la dep la ïoh khur da u Rodri uba dei na ka ri Portugal. Hynrei mynta ka jingap khmih lynti Dembele uba ïoh thep 34 gol bad 13 tylli ki assist na ki 51 sien mih madan. Bad Lamine Yamal ïoh thep 17 gol na ki 24 tylli ki assist na ki 65 mih madan ban ïoh khur ïa ka Ballon d'Or award. Imat kam urlong mynta namar ka kyrteng u Raphinha ka la don ha ka list kaba nyngkong. Namar u Raphinha u la thep 38 gol bad 26 tylli ki assist na ki 69 sien mih madan. Bad u Raphinha u la ïoh khur kumba 800 vote ha kane ka list. U Ousmane Dembele 710 vote bad u Lamine Yamal 644 vote. Bad lada ngi peit bniah ïa kane ka list ba la pyni ha ki social media, lah ban ïoh khur u Raphinha ïa kane ka Ballon d'Or award 2025. Khublei shibun ba phi la pynlut por ha kane ka channel jong nga. Bad ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.